ka long ka bym ler kam. It is useless. Ban ai mawlynnai ïa u sniang. To give diamond to a pig. Ban ai mawlynnai ïa u sniang. To give diamond to a pig. Wat ym shah niah ïa ka. Don't ever trust her. Ym lah ban ngeit ïa ka. Cannot believe her. Ym lah ban ngeit ïa ka. Cannot believe her. Ka nang tang ban thok. She knows only to lie. Da dep nangta kam nang ei ei. Apart from that, she knows nothing. Kata ka dei ka mobile phone. That is a mobile phone. Ka dei ruh ka smartphone. It is also a smartphone. Wat pynlut por than ha ka. Do not spend too much time on her. Da kilan met khyndiat. Do some physical activity.